jingpule kasni. Jingpule na kashiti baningkong u Petrus bukhoy kangenong baningkong kadkhot khatpra hadu arpusan. Dokin mau balapenlan yepi na karukom im thala. Kabagi kpada men jumpi kila ai pateng hapi. Omdon kano kaspa aksiar ni rupa kabasep ay Henry da kasnam bukordor jong ukris kasnam jong ukun lang rod batlem bat baklem thop dia ya uba lajit shwa banseng ya kaperthe ban lapin pau na kabenta jumpi hakini kisngi bakhat do dei da u baphinget hau Blei Blei uba lapin mi pat yo u naki bayam ban ulakentiu buram yo u kajinget bat kajingker men jumpi kishong tili ha Blei dagabako ngu ha kajing shisha Pilapin khut ialade pandup i janai yalaki para na markata to ye i markaliang barabor nadu kado nun lakhabyang yapi om na usimbai baseb Henry ubamseb da ktien baim bad bayai ne jong Blei na ba kibriu baro kilong kum uplang bad kaburam jong kibriu kalong kum utiulum uplang utlor no usendiu uslor no kaktien utrai te kane shijunam kata kaktien kalong kakhubor babha balayala bhabhi kaktien jong utrai kasam shispa sopu hinyo kadkhot khat ar hadu khatsan bat khat khandai hadu arpho to yero ya utrai ku Jerusalem to yero ya Blei jungpha ko Zion Naba upenskem yaki nar khang ki kherdop jongpha uker khu ya ki khun jongpha o ai jinso khaki khaput jongpha upendap yapha da uko beken saitam upha hukum ha kaperthei bar kaktien jong u kapar khala khala upen bana yala kaktien ha u Jacob yala ki ain bat ki adong ha u Israel Om Shem lale kumne bat ki wei bat ki jait ben riu kim tip a shapang ki an jong u Alleluia Ka gospel kat kum u Marcus bukhut kilanong ka bashipho kat khot laifu ar hadu saupusan kiladang yelit kiu she Jerusalem u Jisu laya chekman ki senran kiladap da ka jingsngov lingo ki pait ba pat ki buot nadien bat kiating sashisien u Jisu ulakhot kerpang yaki khat ar ngut ki senran bat ulakren chphang ki ki ban sajia hau ngin yelet che Jerusalem hangta ya ukhun ubriu ansa IT no ha ki rangba lingdo bat ha ki start an kinsa penrem yu u panyam pat kinsa IT ya u ha ki gentle kini kin rakhi ben ya u kin benthiu ya u kin sempat ya u bat kin penyap ya u hadien laisni unsat mi pan te u Jacob bat u Yohanes ki khun u Zebedi kilawan sha u Jisu ko nong hikai kilaong ikwa bamende na kabenta jongi tipikwa ngande ayu lakili u Jisu kila juba anda meshong hakakhet jong kahima jome ikwa bamen pensyong yangi uway shakamon bat uway shakadiang jome u Jisu ulaong haki phimtip ayu phiapan phila mo bandi ya kakhuri kabangade bandi phila mo bansha pen baptist da kaju ka baptisma da kabangan sa sha pen baptist ngila kila juba u Jisu ulaong haki nyuma Pinsadi yaka khuri kaba mga ngandi
Batsya pen baptista kaju ka baptisma kumba sya mga. Henry ben ai jaka yapi sya kamon nisha kadyang kamdei kakam jonga. Kidei na kabenta kito ya kiba lamang lupa. Habaki weipat kishipongut kisenran kila yos ngo shapang kane kila ingkong ya u Jacob bat ya u Yohanes kumta u Jisu ola khotlang yaki baro bat u laong maphi phitem kumno kito kibadon kabor sensyar hapadeng kiriu perthei ki pensngo yala kabor halor chungki bat ki bakrau batri ki le trai kli halor chungki kani kam dei penlong kerukom le hapadeng jungpi lada uno ukwa benlong he udei benlong usyakri ya ki weipan lada uno ukwa benlong ukli do udei ben syakri ya baro wat ukun ubriu syem lawan ba undup syakri ya ulawan ban syakri bat ban ay yala gejingim ban siuspa yaki babon ka gospel jong utrai